Paidbah baro dagane ke Deputy Commissioner Ribhoi District ka pentip syapi ki Paidbah nong song snong hagabede bat ka jing sumar yalade ban laj na uknyang jingpang COVID-19 ka sarkar jila lingba ka tenat jong ka koit ka khia kala yakun ting ha ka ban wat hilat kilenti kumno ban te lakam ye jing sapriang jong uni uknyang jingpang bat nakapor syakapor la juai jing batai pensyai ya ki Paidbah kumno ban sumar bat yada yalade nakani ka jingpang u coronavirus u yabit na ubriu sha ubriu tang lingba ki kenjau ki bami nakamet jong unong pang kum ka umbia jerho bat senria bat uni uknyang jingpang urung hapo kamet jong ubriu tang lingba ka khmut ka khmat bat ka sentur dei nakani kadaw la kintu ki Paidbah bagi dei bandeng tikna ya kamas kaba omduna ya kalai sertam kaba thet bahai kikti da ka bat ka sabon bun bun sin khamtam haswa bakin kta ya ka khmut lani sentur kaba tap ya ka khmut bat ka sentur haba jerho bat senria badru kaba penia jengai yalade naki weipat kaba omduna ya kan riupun ka jingle ya ka random testing ka jingsong penkerpang yalade bat ka jingwat ya ki briuk biajan bat unong pang kalong ka wei naki lat bante lakam ya ka jingpur jong khnyang jingpang hapo kisnong namar kata lakintu ya ki Paidbah bakinwan syakmat pan pha tes yalade knang ba phin nomlong mapi unong pensapriang ya uknyang jingpang syaki weipat ka vaccination lani ka jing ai tika kalong ka wei nakilat kilenti ban yada yaladi bat ya ka yeng ka sem na uni uknyang jingpang u vaccine lani ka tika yada ulong udawai bala pentikna da ki start doctor umdan kanu ka jingma lada shim yaka ka jing ai tika ka yarap ya ubri ban pentlot bor ya ka jing trekam jong uknyang jingpang hapo kamen badru ka penduna ya ka bor ban sapriang syaki weipan kumta la kerpat iki Paidbah bakim dei ban artatin lani ban shepting ha ka ban shim ya ka tika yada henrei ban shim ya ka nakabenta ka jing shngan yalade bat ya ka yeng ka sem baro ka wei la ya wer iki Paidbah ki banadu khat prasnem shaning gila ban penrung kerteng yalade nakabenta ban yo ya katika sasisien labu ya ka jingkerpat ya baro ki Paidbah nong song snong ba phin subha ban ya trailang bat katnat ka ko khia ha ka ban le ya ka random testing hapo kisnong lada idon kam phimdei ban shepting ha ka ban le ya ka test Henry ban mi syakmat ban ay ka jing trailang nakabenta ka jingkot jingkhia yalade bat ka jing shngan ya ka yeng ka sem bat ya ka snong ka thau khublei shibon